Jing yêu bi hang a phi ai su sing ya jing mon jing per kha jong a phi kring ngai ai am la no por kan batai yang a phi ra shariki jing po sir ngai wala das lam kapar ngan ya vi phi kumbangala shanya phim jalan ting kular ba phi la klei ngai pin yai ban andala biang kapar ngin dan reng kan ngalas nyau hala di tang ma phi ban klama phi ba in ya lam telling ngan ya mi je phi da la ya shuti ngan ya lam kai tungat kalang kari kasi